Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ka sarkar US kalapan mi ki jingpen scam ki bathamai da ka bak thong ye ki missile bat ki drone jong ka Iran ki jingpen scam jong ka sarkar US ban khruit na phang kala longru ye ki to ki he ki han ki badon kti ban hak ye ki jingte bat ki kor ki bor jong ka US kalapan benaru ye ki kamle no jong ka Iran bat ki we ki jingken no sniu ki baya day bat ka we ka company khayi umpniang ka badon ha Middle East ka US kalau ong bakane ka company khayi umpniang kala baiting ka ya ki ruking atiar lane ki le no Iran ka department ka badai page ya ka plating ka jong ka US kala khen bean ya ki sauteli ki company Iran bat ya ki katro katni ki company balalong try da ka China laong bakine ki company kila ay ki tiar kitar bat ki kor ki bor nakabenta ki karkhana shna namding bat ki karkhana shna drone jong ka Iran hadin kane ka jingmaham jong ka US kala don ka jingbthei ha Middle East ha kaba ka US kala therbom ha Iraq bat ha Syria unong aitin jong ka European Union ulapan mi ka jingmaham namar ki jingya kaji ha Middle East kila purstet nakadaw jong ka jing terbom ka US u chief jong ka kambari jong ka European Union ula kerpat badai ban pensange no ka jingya kaji bat ka jing penbethai bom lane missile ka jing maham jong Joseph Borrell kalami hadin ba ka US kala khruit ya ki jing thong jong ka Iran ha Iraq bat ha Syria kathma ha Gaza kalawan rakyat ka jingpur jong ki jingya kaji ha Middle East ha pedang ka Israel ka US bat ki ruking atiar ka Iran kawe ka bapen snosi ye ki risep ni ka dei ka jinghir thma jong ki Houthis na Yemen ya ki jihad jong ki ri ka perthei ha Red Sea ka European Union kabadai ka kanhun jong ki risep ngi kala plan banwanra da ki spai durio ha Red Sea banyada ya ki jahat na ki jinghir thma jong ki Houthis Joseph Borrell ubade chief jong ki kambari jong ka European Union ula ong kane ka jingpha ya ki spai durio sha Red Sea kan dai tang ka jinyada dai balek hir thma ya ki Houthis jong ka Yemen ki jingya kaji ha Middle East kila purstet hadin ba laingut ki spai US kila syap peniap ha Jordan nakaliang jong ki ruking atiar ka Iran kiba apa hara ha Iraq kila kamba kila donkti ban peniap ya ki laingut ki spai US kum ka jing jubab ya ki jing hertma ha Jordan ka US kala khruit bat bom palat prap santeli ki jing thong jong ka Iran ha Iraq bat ha Syria kibakan thup ya ki drone ki missile bat sibun ki jakabu tirthma jong ka Iran kala kamba palat khat arngut ki breu kila yap ha ka jing khruit jong ka US